ka jing ku Blei pi baro ke ba pet ya kane ke jing ka na we ka por che we por Blei kur ku pi si sin biang ku Blei shibo ne pi baro ka ku bor ga bang kwa pan krem ne por ke dei ka nongbah o Blei hagi Hebru kar we ba kar ar kam dei ga bneng ka nongbah Blei kam dei ga bneng ngin ya pulei ga sti ka ba kisti chino Hebru kiran sti Hebru kalonga ba cutway. Hallelujah. Ketkot ke ba shipo direct pulei namar u Abraham u pej ye gada ka nongbah ka ba don ye ki jingte ka ba u nongte jongka u long u Blei u Abraham u pej ye ka nongbah ka ba don ye ki nong ka ba don ye ki nong rem kata ka nongbah ka ba nongte jongka ta ka nongbah long u Blei jingkli ka ba mi gede gini meno Abraham u pej siya kata ka nongbah menu pej haga porbo don hae u pej siya kata ka nongbah ka ba don ye ki nong rem ka ba kata ka nongbah u nongte jongka long u Blei menu haga porbo Abraham don hae in pulei shusho khat lai ka ong kini baro Abraham baru Ishak baru Jacob bat baro kito ki ba mi na u bat ki ba shwa jong uro ndo por jong Abel kentup de gitu ndo por jong Abel kini baro ki yapa ka jinget klem da yo pedang ka jing kular re ki yo I yaki na shajngai kini baro ki yapa ka jinget Abraham Ishak bat Jacob bat baro ki ba mi nadin jong ki yap ha ka jinget kim yo pedang ye ka jing kular na ka jing kular ka nongbah jong Blei ta ka kular ke kular gade ka nongbah jong Blei bakin lech shaka ta ka nongbah ka ta gade ka jing kular ka Blei kular ki u Blei kular ki ka nongbah kot ka ba khat sao for they that say such things declare plainly that they seek a country kita kiwat ye kri they seek a country kiwat ye gada gari naga jing libian saja sen haga porbo Abraham udon hae u Jacob baru Abraham u Ishak kidon hae man ba kiwat ye kri ada pipulai ke konteks penlap kiwat ye kene kri ndah ba kipoy hari kanan kila don lepa hari kanan ho nado sedang story jong Abraham gede gini hagal nong bakat arjong kitab Genesis wat yo Blei lo kren ho Abraham bu unmi negeri jong ubu unle shagada gari bu umtep hari tip ke kana ba umi negeri ur keri lejong jong ubat ule shakri bu umtep upoy hari kanan so gari ke bu umtep kedai gari kanan katkum ke Genesis pilap Blei ong unda bu hari kanan Blei ong hakmi hau sembah jomengan aye kene keri borok kawai kene gari borok gede ke jinyo kenti jome bat ngan aye ka hau sembah jome bagi negato ke konteks jong kitab Genesis ngilap bagato keri ke bu Blei lo kular u gede keri kanan tenre ladangi pulei kitab Hebru pan ka batai ye ka jing jong Abraham ye ka ba omsham la batai kitab Genesis
Hagi kitab Genesis nge I kumno Abraham wat kita geri baru lap ya kita geri bagade kiri kanan bu Blei lo kulari uru bu un ahu ya kiri kanan bro kewe kum ke jingyo kanti jong u. Harelengi pule kitab Hebru ngimlap I ngim yo I kumba unong tho shige bro betai bu ong Abraham wat ya kata kanong ba. Tetapi pule kitab Genesis pimlap bu Abraham wat I kanong ba. Upo hari kanan baru beliau orang this is it kene gede keri ke bang lokulare me hare dengi pule kitab Hebru stij nong Hebru ong Abraham ukhmi lenti upet ukhmet uyai khmet syagata kan nongba Blei ka badon yeki nongrim haga porbo Abraham udon hari kanan ukhmet yega ukhmet syagata kan nongba upet yega kan nongba nasa jingai pakai Bible ko ong ki yo I kana sa jingai ki yo I kana sa jingai klam de yo priang ye daga jingkular kay jingkular ko Blei lo kular ki bakin poy ha kari ha kan nongba jong u na what mud bagata kan nongba jong Blei gede bneng namar da pipule kam shirum pin kan sa sha ini ai pule kam sha ai get khot ka ba kan rio hare manta kira khmi ki kita ki Abraham barki noyo barki kon jo Ishak bar Jacob hare manta kila khmilenti ya ka ri ga bakhamba ka bolong ka bakan jabneng Abraham bat Ishak bar Jacob ki khmilenti ya ka ri ga bakhamba ki poi ki mi nari or ki lej bat ki shongsa ha bat ki po hari kanan Abraham po hari kanan baru shongsa na gawe ga jeka hari kanan shongsa ki yeng jan ga ta ga de jing batai ndo ga khot ka ba simply ndo khot ka we khat ar khat la hai kumno ki plai la de ba ki de ki pilgrim ba ki de ki nong ya lenti hagane ke perthai kimtip she e kilai ka jimot jungan ke tin pilgrim kat khot ko khat lai kilong ki nong way bat gi pilgrim ga khndo tin jimot pilgrim ko mot u bomdon ya ka permanent address pilgrim mot ubri u bomdon ya ga snong bomdon ye jaka sa ke belong permanent ke shlong be temporary hangne la shai la shisngi lek no menta hangne la shai lek no nang ne po he we jaka shong la shisngi lek no la shem snem lek no hadin san snem lek no ta ga de jumut pilgrim so Abraham ude pilgrim ke jumut jeng la pilgrim ke long bo u shu ya makya wala da ga ta tin kam de tin ga basutna u ya nagawe jeka suwe jeka uda Bible ka ong kanit khot ka bakha kan ka shithi we unong tho shigi bru batai bo Abraham wat ye da kan nong ba uba pli balai long pilgrim na mar bo umpat poi shega da kan nong ba ye ka ba balai lo pen kret nam ta jo ei pla song tho balai long pilgrim na mar bo umpat poi shega da kan nong ba ka ba u balai lo pen kret na ban ta jo so shupe ye kan na sajingai okay lo pe ye kan na sajingai ke ege ba ki kwa Abraham bat ki khon ki siu jo ki kwa ye ka ri ga ba khamba ka ta de khot ga ba khan reu ka ta ga ri ba khamba ka de ka ba kan jabneng ong la ba nga kan jabneng heavenly ka bolong ba kan jabneng naga ta ga Blei shum ngole ran shum le ran ban khot ye ki Blei jong ki namar ul pen kre ye ki ye kan nomba so Blei ul pen kre ye ki yaka nongba so ka don ka nongba ka bo Blei lo pen kre yo Abraham yo Ishak yo Jacob bat gi kon ju baro ka don ka nongba ka bo Blei lo pen kre ya u Abel yo u Enoch yo Noah ka don ka nongba ka bo Blei lo pen kre ki re kim po shi ka nongba ka khubor jang de ka nongba jong ka Hebru khatwe kam de ka bneng ka nongba Blei kam de ka bneng to ngini pe ngin pen sha pe ni tin Blei
kini baro ki ngaropi kini baro ki yap haka jingai ledang ile yang pule ye gad khot ke basopo in pule shuan khot lago khandai kini baro haba kila pediang ye jing plada ge jingai kimsham pediang kimsham yo pediang ya ka jingkular na ka ge jingkular ka ga jingkular bo blei kular ki kan nomba kiyo in emeka ho kiyo i ka pat na shajngai ktagade kishu yo i ka na shajngai ktade khot bakhat lai ki klem yo pediang ki klem poi shi ga nomba na dangi pule khot basap ong u blei ula pankre ye kita ki ek ba khambha naga banta jongi ba maki klemangi on penjana yeki maki ke kita gi maki mano u Abraham Ishak Jacob maki klemangi on penjana yeki kemudian yuk ni kemudian u Abraham, u Ishak, bar Jacob, bar baro ke bahir peteng nang to, bar ke bahaswa ju unodo kitab, amin ke kitab Genesis baro kawai, bar ke Testament berim baro kawai, maki klemangi onom penjana yaki, onom pendep ya kata ke jingkular, kata ke jimot jangan khot basapo, bar on klemangi onom penjana yaki, now kampat kutang kata. An puli biang ye nong ba okay to so ke ay bakile ke ne ro nong ba khat ar khot ka ba nong ter la puli kolong ba ki yai sha sitom ban pet shikata ka nong ba ban poi shikata ka nong ba bat kim kan randin ki yai khime de lagi khmat ban poi shikata ka nong ba hare kim poi umdon wero ba poi hagata ka nong ba kia pet kia pli kia sha daga jing sha slem ban poi she kata nong ba kim poi kata da nong ba khat ar pli ter ya ka ba u nong tho shibru ong tong ni pet ke jing pet da ke jing ya sha ya ka ba la bo khmat jingi ke eget okay ya kata ka jing pet thong ya ka ba la bo khmat jingi ke eget ka jing pet thong ka ba la bo khmat jingi kan nong ba jong Blei kata ke race kata ke jing petong ke bangi ngi pet ban poi shata daga ba pet show jisu unong pelong baru nong penjana ya ke jingi so ke kita ke nong ba ke ba Blei lo penkre na banta jong Abraham bat ke nong ba bat kabadero ka race kabadai ka jinge pet thong jongi ke kita de u jisu hello thot ba argong daga ba pet show jisu now u Abraham u yo ine u jisu yo i ke bo yo i ka bo yo i gede la de people kitab Genesis ka bo yo i gede gi khlor ha bneng ha sahid bneng ka bo yo i gede shikrum shibon ba gi khlor bat ka om tangata bo yo iro ya yap jong ka duriao por ong kumba gi khlor kumba bon gi khlor habneng kum tangan panroyo sombaj me kumba bon ga jimbo jong yap harut duriao kum tangan panroyo sombaj me memla ban nyau sho ye gi khon gi ksiu gi bher pateng na me ka tag de ga bo yo i gi khlor yo i yo shiap ba play abo no tho Hebru batai ya kato ga jing ya lanti pilgrim jo Abraham u batai ya ka ba kato hanna ka de ka race ka ba u Abraham u de ban pendep but kato ga jing ya pilgrim jo ka de hanna plem bo ukhmi shagada ka nong ba ka ba u de ban poi ni pule kitab Genesis ngimla bo Abraham u pet chiga nong ba haragi pule Hebru ka ong ba ukhmit u pet chiga ka nong ba poi hagat khot nong ba khat ar ko ong ngiru ngindai ban ye pet ye gane ge jing pet tong ko bo khmat jingi ke egata khot ba ar ko ong daga ba pet show jisu
So, kita ke nongbah ke de Jisu. Now, mantap pim pat sengau lak ngai. Ngin ai pulih kam serum syo. Hal nong bakat ye ga dekot ke ba na dot kat pra kat kendar por pue ladangi pulih herengim don por pulih ngasu batai pi. Nong tok Hebru ong ngim syam lawan. Ngim syam poi. Ha ulom ya ubala ban kata ya ubala thang de gading bat ka don ga jingdom bat ka jingdom telu bat ka jing bat ka ka jingkerho kai gini kene ga thau ya ga por ka ba Moses ai ya ka hukum haulum Sinai unong tho Hebru batau ong ngim syam poi shoto ngim syam let shoto ngim selek shoto lum ya ubo Moses upediang ya ki oracle jong Blei haulum Sinai ngim klam let shoto kai ga ba jang to unong tho Hebru ong ha ka ba sya ulum ubala ban kta o eta ulum bala ban kta ulum Sinai ngi klempoi ha ulum Sinai yo bala ban kta yo bala thang de gading le ni ta ter ngi klempoi sya ga jing sawa jong kituroi bat kesur jong iktin ki ba le de pilek pulai kene nong tho Hebru bata ngi klempoi sya to shalom Sinai ha ka ba ki khonisol ki pediang ya ka hukum jong Blei ha ka ba kadon ke jing sawa ke jing kesur ke keren hang tu kat hadop ke Israel ki shapting unong tho bat ki kwa ban pet yap no na to kesur ke ba ki yosngo halum Sinai bala da jawu no ba kta yo tulum un yap ha to por ke bo Blei wan here para bo Blei Ukraine tu unong tho Hebru ong iklem le chito ke khot ke ba arbu ar ko ong Henry sab hanga ko bisa skor ni Herengi lapoi Shaulom Sion ngilapoi Shaulom Sion ngilawan haulom Sion syaka nongbah jong Blei bim ngilawan syaka Jerusalem baken jabneng ngilawan poi ngilapoi ngiklam poi Shaulom Sinai ngilapoi haulom Sion ngilapoi haka nongbah u Blei bim ka Jerusalem baken jabneng ka khubor jinga ni ka Jerusalem bakan jabneng bat ka nongbah au Blei kam de ka beneng namara de ka de ka beneng unong tho Hebru unom jinul ong ngila poi namar piti ba pimpat poi ngati ba ngimpat poi ha beneng mangabat mapingiti ba ngimpat poi ha beneng herong tho Hebru ong ngila poi kabumot ka hima ngila poi shiga hima jong Blei shiga nongbah au Blei. We are come unto Mount Zion, unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem. Ngila poi ha ka nongbah jong Blei bim. Kabumot ka nongbah jong Blei unong tho Hebru ong ngila poi kabumot ka nongbah jong Blei bim kam de ka beneng. Namar ngimpat poi sya beneng. Ngila poi ha ka nongbah jong Blei bim ngila poi ha ka Jerusalem baken jabneng. So ka Jerusalem baken jabneng kam de ka beneng ka nongbah jong Blei kam de ka beneng. Ka nongbah jong Blei ka Jerusalem bakan job neng ka tho ya ka eka ba jia ha ka jia ba ka jimi pat jong Chris Jisu hallelujah ka nongbah jong Blei ka hima jong Blei ka nongbah jong Blei ka kren chapang ka jimi pat jong tra Jisu nagi ba yap namar klem ga jimi pat jong namar baro u Abraham poi she ga jiya ba ga jimi pat Jisu ushu yo i kana sa jinga so ga nongbah ka bo Abraham yo i ka de ga jiya ba ga jimi pat jong Jisu na ga ta dal nong ba ar khat ar ga khot ba ar nong ba khat ar khot ba ar ko da ka ba pecho Jisu nong panjana ga jinge kal do ba khat we do khot ba sa pho ko klem ngi shong panjana ya ki kumut kumne ki ba pli ki yap ha ga jinge ki yap klem da yo pediang ga jingkular na ga jingkli de gani ngi la yo pediang na em ga jingkular manta ho ngi la yo pediang meno nda bo Jisuwan ya ga jingkular la pendep ka ege bo bele kular ka nongbah ka bo nong tho shigi bru batai u ong ba ka de ga nongbah hare ka nongbah ro nong tho u khlamut ya ka nongbah ka bolong literal kabolong ka nongbah ka ba ha ka ba don ka ba shisha ka ba kenjan met ka ba yo i de ga khmat met ukhlem mut ya gata habo ong ka nongbah ka mut ukren chapang ka jing shisha jong
ega bajia ha gaji yap gaji mi pat jong Yesus so ka nongbah ka keren chapang gaji mi pat jong Yesus nagi bayap u Abraham yo I ya gaji mi pat Yesus ushu yo I kana sa jingai bo pli la de people ya ka but how about Yesus poi u ongkum ni u Abraham u komen ban yo I ga singi jonga u yo I ka baru komen mano Abraham yo I ga singi jong Chris u yo I ka haulo moraya jong kari moraya na ba u kenya yo Isak baru ong ba u Blei ula ba pemipat yo Isak na ke bayap kata kada ga kalimat ka bo yo I ba kumno Blei u ayo kon jo u kon ba kamar we jo ba Blei ula ba ban pemipat yo kon jo na ke bayap so kata ga kalimat ka bo Abraham yo I ga singi jong Chris ka de to ga kalimat ka bo Abraham yo I ba Blei ula ba pemipat yo Isak na ke bayap so ke ege bo Abraham yo I ke nongbah kata ka nongbah kamde ke nongbah ka bekerja do rege nongbah ka bekerja mensem kata ka nongbah ka bekerja mensem unong tok Hebru batai ka kade ke jing mi pat jo Chris uang daga ba pecho Jesu unong pelong ba unong penjanai ke jinge unong pelong ba unong ayu unong penjanai ya ke jinge nang unong menengkong tkop sapo ko klemangi syom le penjanai ya ki ndah ba po Jesu baru Jesu long unong penjanai ya ke jinge so Jesu long unong penjanai ya ke jinge jong Abraham u Jesu unong penjanai ya ke jinge jongi unong penjanai ya ke jinge jong Abraham klemangi ya Abraham syom lo penjanai balai ong klemangi namar mangi menta kala jia la pendep ya ke jingkular na kata daw nong tok Hebru ong mangi klemangi so kamut ayu kini ke kot ke pasal po klemangi onong penjana yo Abraham balai mangi namar kamut rengkat bangi le penjana yaki kamut kumni namar haga ya jengi yo Chris la ajing sha umdai haga por bo no tho Hebru tho igene haga spasem ge ba nongkong so Jesu ro ya ba spasem nongkong mi par spasem ge nongkong unong tho Hebru tho spasem nongkong bo on klemangi kamut upen itu de yela de haga tu ga pateng ka spasem ka benengkong ka porbo tho ikene namar ka de ka spasem ka benengkong kan mentangi imang spasem ka arfuai to non tho Hebru on klemangi ki ba ngi dang shu yo dang katnos postnem u Chris uyap haga ya jongi unong tho Hebru on haga ya jongi la pendep ya ke to ga jingkular ke ba Blei lo kular ho Abraham na ke ege kular bo Blei kular ho Abraham kan nongbah upoi ne emo Abraham je da nongbah na ga ta ga daw kal nong ba support kal nong ba khat we khot ba support ko ong upe shi ga ta nongbah ka ba don ye ki nong rem ka ba unong te long Blei unong te jong ta ga nongbah long Blei unong te jong nongbah long Blei kemudian yo gane meno Blei utei ya kata nongbah utei ya ka nda bau pemipat yo Chris na bayam Jesu wan baru ong gumni ong hakmi ngantei ya ka balang jonga tigi kerdop ka dujok kinom la ya ka labi puli Matius no bakan hakmi ngantei ka balang jonga haloru ne mau tigi kerdop ka Hades kinom la ya ka kerdop jonga dujok kinom la ya ka menu Blei utei ya ka balang utei ya ka hagajing mipat jo ndah bau job ya gajing yap menu Blei utei ka balang utei ya ka balang haba ula job ya gajing yap haba ula job ya ka du job ngajing kali menu job ya ka du job akmi ngan tei ka balang jang alor new mau tei kerdop ka du job kinam lai ka menu job ya ka du job to ktin du job to ka Hades ka gajing yap so hakmi ngan tei ga balang jeng halor new ma tei ga kerdop jong ga Hades kinam lai ka menno u job ya ga Hades man bau mi pat na ga Hades bat ini iktin hakmi ngan tei ong bangat tei ong biang tei so kami ngan tei ya ka balang jeng a tei ga kerdop ka job kim lai ka u Jesu ong kami ngan tei u non tho Hebru ong u Abraham commit shikata ga nongbah ka ba u nong tei jong kata ga hima ulong Blei so mano ba pemipat yo Chris na yap udah Blei
So ga jing pen mi pat jong Blei ya u Chris na ga yap ka ke jing te jong u ya ke hima ha e u te ka halor mau siang we mau siang u Chris Jesu u Chris Jesu keren spang keren spang ka jing ya spang ka jing mi pat jong so ya ke hima u Blei la te de ka jing mi pat jong u Chris na ga yap ke hima ju Blei ka de ka balang so ga e ga ba u Abraham u yo ina se jingai u yo i ga hima u Blei haka jinsi syaga daga hima bau Abraham yo i kadai ka balang ya ka bau Chris utei haka jing mi pat jong o but unong to jibru ong ngila poi hangta hello ngila poi haga hima jong Blei ngila poi haga nongbah jong Blei ngila poi haga Jerusalem bakan jabneng kan mau ga Jerusalem bakan jabneng hagal nong bakat ar kam dai ga beneng ka hima jong Blei kam dai ga beneng ngam ong ba kam don ga beneng ngakhlem ong ta ngong ka hima u Blei bat ka Jerusalem bakan jaw beneng ha ka Hebru khat we khat ar kam dai ga beneng ka hima u Blei ka nongbah jong Blei bat ka Jerusalem bakan jaw beneng ka kren shapang ka jimi pat jong Chris bat ngila poi hangta menongi poi ndah ba yo Chris la penmi pat na ke bayap kata ada khlimat bangi poi ha ka nongbah jong Blei glory to God ngila poi ka nongbah manta so ngirwa don ngi bangi rwa jura to ngin le kiu to ngin le kiu seyon to ngin le kiu seyon ngin le kiu seyon nang nong yo ene ikhtin yo ene ikhtin wala daga don kitab sam henry ngirwa ha ka nongbah jong Blei ka seyon ka bagade ka nongbah jong Blei ka seyon ka po Jerusalem ka bagade ka nongbah jong Blei kitab sam ka dei hagajin sha ka balang ya ka balate hagajin sha ka jing mot basha jaga ka thau japang ka jing mi pat jong Chris na ka bayap ka kren japang ka balang ya ka balate halor mau siang so habang ngirwa to ngin le kiu seyon ka dei ka jirwa jong jing bom ngai to ngin le kiu seyon ngin le kiu se to ngin le kiu ne ngin le kiu ngin I mean sngo kumba ka seyon ka don hangte se to ngin le kiu no ka dekot ka ba arbo arkong ngila poi ha ulom seyon so ji shang ngim de juban ra to ngin le kiu seyon ngide ban rai ngila poi ha seyon ngin rai to ngin le kiu seyon mentang ngin rai ngila poi haseyon ngila poi haseyon ngila poi haseyon haka nongbah jong Blei yo pi ong beng ban bang su kren thurmur kat balap no hal no khat ar ar po ar kong kumni ngila poi haka nongbah haseyon halom seyon ngiklem poi halom sinai ngiklem le shalom sinai ngila poi halom seyon haka nongbah jong Blei so we ulom seyon literally ulom seyon daga khmat bakan jado udon hapo Jerusalem hare ulom seyon bakan jaman sem ka kran Jepang ka jimi pat jong Chris so ngila poi shata ngila poi haga seyon ngila poi haga nongbah jong Blei bim ngila poi haga Jerusalem bakan jabaneng ngila poi ha rangkat bat ki angel upai lang jong ki angel bomla nyosho ngila poi shaka General Assembly kabadai ka balang jong kon blakhan kong ta kadai khot bar phlai ngila poi ha General Assembly kabadai ka balang jong blakhan kong ya ka bala tho habneng kane ga ya ka bala tho habneng kam dai hang tai habneng ya ka bala tho habneng ya ka bala tho da ka ji mi pat jong Chris na ke bayap so ngila poi hang ne mentang ngidon ha seyon nginom rwasyo to ngin le kiu seyon kade ga jing bom ngai ngirwa ngala poi ha seyon ka badai ka nongbah jong Blei bim mentang no pi ngidon ha ka nongbah jong Blei ngi mentang no pi ngidon ha ka Jerusalem bakan jabaneng glory to God now lada pi pule ter gitu ke lada pi nang ban pule ga Bible lada pi shimi ga Bible ba pi page yanga bang hikai kumne pinom khot yanga unong ye lap bakla
Kadon gawe ke jingroi ke pengirwai. O kanan bneng ribasuk janai. O kanan bneng ribasuk janai. Nang sengoto habang ong o kanan bneng ribasuk janai ngirwas pang bneng. Ngam ong bakanom don ke bneng. Hanrei ladapi kene ke kanan bneng ladapi katkum ke history jengka. Ladapi ruai o kanan bneng ke kanan bneng na katku namar kani ke jirwa kami na story jong Abraham. Lada pishimyo Abraham, lada pi bread ya ke story jong Abraham, kam don shuk ne jirwa o kanan bneng. So ke kanan bneng kat kum ke story jong Abraham kam dai ke bneng. Ke kanan bneng kat kum ke story jong Abraham ke kren spang kan nongbah jong Blei ya ke bawlo pen kret nam tagi khon jo. So haga por jong Abraham haga por jong ge brio ke testament brem kinam po kimpat po je nongbah. Hare de ke jiwan ya jong Chris ke jiap ke jimi pat jo la pendep ya kata nongbah, la tei ya kata nongbah de ke jimi pat jong Chris. But mentang ngila poi hangta. So mangi ngi pet shedin mangi mentah haga spasem ke arpway ngi pet shedin ngi pet ke spasem ke benengkong kat bo Abraham pat upet shukman. Upet bepli lanu kan poi mangi pat mentang ngi pet shedin ngi ong kala de poi u Abraham te u laban roi to ngin le chu shaseyon u Abraham u laban roi ta jirwa ngin le chu shaseyon mangi ngem laban roi ta jirwa mangi ngirwa kumne ngila poi haseyon kadon gawe ke jirwa ro kabangi ngirwa kumne ke jeka yabru nyong don keriba iten nat her kiba nge kin yo ina jengai bai pai dang kre anona ila kre ka ying hun ban shong ne. Now asngoto kadon ka benta kadon ka partial truth hang ni lada ya ka bangi ngerwa spang ka benengam o makam don ka beneng tenre ipitim em ladang nawar kani usul kami na story jong Abraham biang kadon ka ri ka ba itanat her ka ba ublo lopen kre u Abraham kani ke jirwa u Abraham la ban roi ka don kri ba itanat kata ka ri namar ka no thok Hebru ong ka ri ba khamha. So mangi habang irwa kani bonsen habang irwa ngi thau ngi kren pangam ngam ong baka bakla lane lane kade ke bot ke jingi kai ke ba ke bomde ke jinra bomde ngam ong gumta hare la da pi wat bani na ke jing tho ka ri ka ba khamba ka ba ki brio ha ka testament brim ki pe ka kren japang ka nongbah jong Blei ka ba kren japang ka jing mi pat jong Chris. So kari ke bau Blei la kre na banta jong ki pilgrim ha perthe kade ke jimi pat jong Chris ne ke bayam. Hallelujah. So ke kanan bneng kam dei bneng ke kanan bneng ke dei ke jiap ba ke jimi pat jong Chris. La tei ke ta nongbah bat mentang i poi hagane ke nongbah. Ya ke balakot ke nongbah jong Blei ya ke balakot ke Jerusalem bakan jabaneng ya ke balakot ke riba khamba a better country ke riba khamba ngila poi hang ne ke egene ke egeta nongbah ke kren Jepang ke jim pendep ya ke kular baka nongbah jong Blei ke dei ka balang ya ke bo Chris utei hormau siang ublen kerkuingi ngin kenduk we pat ke por amen hallelujah.